Ngin sa hiar thma ïa ki ha ki kyrdan. U Trump u kynthoh ïa ka jingbyrngem jong ka Iran ban thmu ïa ki jaka sah shipai jong ka US. Bad palat 500 ngut ki la shah pynïap ha ki jingïakhih. U President jong ka US u Donald Trump u la ong ha ka sngi U Blei ba ka Washington ka dang bud dien bha ïa ki jingïakhih ba la pynïap briew ha Iran bad ka dang shim khia ïa ka jingsiew kylliang jong ki shipai da kaba bynrap ba la ai jingtip ïa u ha kine ki sngi ba la dep halor ki buit ki lad ban tuklar. Haba kylli kumno ka Amerika kan leh lada ka ri Iran kan hiar thma ïa ki ktem shipai jong ka ri Amerika, u Trump u la ong, ngin sa hiar thma ïa ki ha ki kyrdan kiba kim pat ju hiar thma mynno mynno ruh. Haba kren sha ki nongthoh khubor ha ka liengsuiñ Air Force One, u Trump u la ong ba ka Iran ka paw ba ka la jan sha u lain rong saw uba la buh halor ka jingleh ïa ki nongïakhih da kaba bynrap. Haba la kylli hato u pyrkhat ba ka Iran ka shim khia ïa ki jingbyrngem jong ka, u Trump uba la sngewkhia bha u la jubab, hato phin ym ong ba ki lah ban leh ha kane ka por hadien ba ki la ïaid lyngba ïa ka da ki snem ryngkat bad nga. U President ka Iran u Masoud Pezeshkian kham mynshuwa u la kynnoh ba ka ri Amerika bad ka ri Israel ki la pyrshang ban pynthut ïa ka Iran da kaba pynmih ïa ka jingkulmar, haba u la kular ba ka sorkar kan sngap ïa ki jingujor jong ki paidbah. U la maham pyrshah ïa ki nongïakhih kiba shyrkhei da kaba kyntu ïa ki nong Iran ban jngai na ki nongleh pyrshah bad ki lehnoh.